Shubor nakaslem jong unongsan hima. Haga jingjia kala kali menta ka step harngam kawai ka troket nga kala kala no hadien ka jinglet tham ya umidian divida jang ka surok ba National Highway 6 Hasaiden Ribhoi District kumbalayo jingtem ba u driver ba unang bu jang ka tega trong kila phet re no yaladi hadien ka tega jingjia bat ka ba khamphala shu shu kalong bawat ya unam ba plate jang ka tega trok ru kila de banweng haswa bakin phet krat yaladi Nakaleng kibor pulet ka Ribhoi bidang penong ya kajing toket ban lap ya unong nya bat utrai jong kate ka kali bat ban le ru kat kum kiken dan jong kaan